Kalong ka jingkmen ka bakraw ya ka jelahi barok ka way ha ka ba ka kenhun ki rang yele kay football under 19 ka jela kala yo ban khur ya ka takmaksiar ha ka Khelo India Youth Games. Kani kalawan hadin baklala ban penlim no ya ka Punjab da arkur la not ha ka jingya khun final henne ka sngi ha Jawaharlal Nehru Stadium ka baha Chennai. Kani ka nam job kalawan urlong lingba ki argul bala thep da ubadan bor marbanyang. Hakani ka kenti ka bamenta ka jela kala pha tangkaway ka kenhon yele kai ban yashim hakate ka limpung henry kani ka kenhon yele kai football hapo ka jingelam uba Jeffrey Warlarpi kalala ban penpau ya ka jingtibet na ka benta ban khur ya ka nam ladu. Halor kani ka jingjob na ka liang u captain jong ka kenhon u Colin Salman Lingdo ulapan pau ba ka ne ka jingjob ka day ka blakmi lenti la khamslam badminta kalawan urlong. Mentapat nganyepet ya ka jinglong